Ka sngi U Trai ba san ha ka por Lent. Ka ktien U Blei jong kane ka sngi ka pyni shai ha ngi ba ka por Lent kam dei tang na ka bynta ïalade shimet. Kam dei ka por tang ban pynkhuid lade, ban pynshitom ne bud ryntih khop ïa ka jinghikai ka balang. Hynrei ka dei ruh ka por ba khot ba wer ïa ngi baroh ban wad biang ïa ka tynrai jong ka jinglong briew, ka jinglong khun Blei bad ka jinglong kawei ha ka imlang sahlang. Bad khamtam ban pynbha ha ka jingïadei para briew khlem kano kano ka jingkynthoh bad kynnoh ne kata ka jingbishar ïa kiwei. To ngin ïa puson lang da kine ki mat puson harum. Ka mat puson kaba nyngkong, ngi long ki nongpop. Ha ka jinglong briew jong ngi ngi la hap lypa ha ka pop namar ngi la pynkheiñ khnang da la ka mon ba laitluid ïa ki hukum U Blei ha kiba bun ki liang. Ïa kane ngi kubur haba ngi phla ïa la ki pop. Bad bunsien ngi don ruh ka mynsiem sngewsih ïa ki pop ba ngi la dep leh ha ka liang ka jingmut jingpyrkhat, ka jingkwah, ka ktien ki thylliej bad ki kam sniew, bad kumjuh ïa kito ki pop kiba ngim shym la leh ïa kaba dei ban leh. Kumta ha ka por Lent ngi sngewdei ban pynbha noh ïa la ka jingim shuwa ba ngin lah ban leh ïa kata. Ngi donkam ban tip ïa ka tynrai kaba pynhap ïa nga bad ïa phi ha kane ka bynta. Ba ngin leh ïa kane ngi donkam ban tip khyndiat shaphang ki hynñiew tylli ki pop tynrai kiba don ha ngi baroh bad kiba pynlong ïa ngi ki nongpop khnang ba ngin lah ban ïaleh ban kiar na ka jinglong pop. Kine ki dei: kaba nyngkong, ka jingsarong, kata ka jingïeit ne ka jingkwah burom tang ïa lade bad klet ïa kiwei. Kaba ar, ka jingkhwan, kata ka jinglalot eh na ka bynta shimet bad leh klop ïa kiwei bad khlem pyrkhat lang ïa ki. Kaba lai, ka jingawria, kata ka jingkyrni ha kiei kiei kiba khlem raiñ bad ka bymkhuid. Kaba saw, ka jingbitar, kata ka jingbuhnud bad ka jingdamriang bad ban pynhiar kput ïa kiwei. Ba san, ka jinglalot, kata ka jingbam ne jingdih palat. Kaba hynriew, ka jingpihuiñ, kata ka jingsngewsih ban ïohi ba kiwei ki bha ne kmen haba ki hap ha ka jingsniew ka jingsngewsih. Kaba hynñiew, ka jingjaipdeh, kata ka jingleh alhia ne jingkiar ban leh ïa kaba dei ban leh. Lada ngi peit kumne, ngi lah ban sheptieng ba kumno keiñ ngin lah ban ïeh noh ïa ka jinglong pop, khamtam na kine ki pop tynrai kiba la sngewthied. Ka lah ban pynrit mynsiem ïa ngi, pynban ngi dei ban sngewthuh ba ngi don U Jisu ba kloi ban map bad uba shah ïap na ka bynta ki pop jong ngi. Ka mat puson ba ar, ngi don U Blei uba kynrei ka jingisynei. U Jisu u la wan ha ki briew baroh ban ïoh ïa ka jingim ba pura. Ki kam ki jam jong u bad ki ktien kiba u kren ki sakhi ïa kata. Kane ka khana shaphang ka kynthei kaba la wanrah sha u mynta ka sngi ban bishar katkum ka aiñ ki Jiw. Hooid, katkum ka aiñ ka la dei ban shah lynthem maw na ka bynta ka kam ba ka la leh. Bad lada U Jisu u kohnguh bad leh kum ka jingdawa jong kiwei bad jong ka aiñ, kan jin da la pynpaw ïa ka jingbym isynei jong u. Hynrei ka jingkloi jong u ban pynpaw ïa ka jingisynei ka la pyllait ïa kane ka riew kynthei na ka jingïap. Hadien kane u la kylli ïa ka, haei ki don ko kong? Ym don mano mano ban pynrem ïa phi. Ka kynthei ka la jubab, ym don ko Kynrad. Nangta U Jisu u la ong, nga ruh ngam pynrem ïa phi, khie noh bad wat leh pop shuh. Kane ka khot ïa ka ban ïaid noh ha ka lynti jingim kaba thymmai. Ngim lah ban tip ba wat kito kiba la mih noh ïoh ki la sdang noh ïa ka jingim ba thymmai hadien ba ki la sngewthuh ba ma ki ruh ki la hap ha ka pop bad ki la don ka jingïatiplem ba la pynrem ïa ki hi bad ki la mih noh nangta. Kane ka riew kynthei ka ïeng sakhi na ka bynta jong nga bad jong phi. Ngi long ki nongpop bad ngi la kubur mynta da ka jingpynsngew jong ka ktien U Blei bad ka khot ka wer ïa ngi ban ïaid noh da ka lynti kaba thymmai. Ka mat puson kaba lai, ngi donkam ban ïaid shakhmat da ka lynti ba thymmai. Ha shuwa ba ngin rung sha ka taïew bakhuid, ka ktien U Blei ka khot ka wer ïa ngi mynta ba ngin ïeh noh shadien ïa kiei kiei kiba khanglad ïa ngi ban im ka jingim ba thymmai bad ba bha. Ka lynti kaba bha kaba ngi ïoh mynta ka sngi ki dei kine. Nyngkong, ngi dei ban long ki briew kiba kiar na ka jingbishar ïa kiwei. Kumba U Jisu u la pyni ba ka jingbishar ïa kiwei kam dei ban don. Wat bishar ïa kiwei ba U Blei un ym bishar ïa phi. Weng nyngkong ïa u khung na la ka khmat, nangta phin sa lah ban ïohi bad ban weng ïa u tngiat na ka khmat u para jong phi. Kaba ar, ngi dei ban long ki briew kiba ïohi ïa ka jingdonkam jong kiwei, khamtam ha kaba ïadei bad ka jingim, kumba U Jisu u la ïohi ïa ka jingdonkam jong ka riew kynthei bad u la pyllait ïa ka na ka jingïap. Kaba lai, ngi dei ban long kiba ai mynsiem bad kiba ai jingim na ka bynta jong kiwei da ki ktien bad ki kam babha man la ka por. To ngin ïa duwai ba kane ka por Lent kan ïalam ïa ngi sha ka jingim ba thymmai, khamtam da kaba ngi bud janai ïa ka jinghikai jong ka ktien U Blei. Ai ba ngin long kiba sngewthuh ïa ka jingisynei jong U Blei, khnang ba ngin long kiba kloi ban jan sha U haba ngi ïakynduh ïa ki jingeh kiba har rukom, ngi duh jingkyrmen bad ha ka por ba ngi sah ha ka jingdum. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist.